Di pedang sungguhai pi ki parabangit biit ki perlok bat kham tam ye pi ki perlok samla syakani kejing syakri lengba jong kene kejan met. Ya ai kublai pi iwai haka kerteng ke bathiang tam jong utrai bat unopun im jong Yesus Kristus. Ya ai ngo kham tam ye ublai isnai ban don rengkat bat ngi lah pedeng ke jinglong jingman jong kene ke perthai hakini kisngi menta bat ngi nget scam ba dai namar ke jing sumar ki jong u ba ngilong kumni kumba ngilong hoj wat lang la do ya kalat ban ya syakri lang ya ka kerteng ke jong ublai haka yeng ka bakentang ke jong u handai kum ke ji sang samla ngi ai ngo padi ublai ubala penyo angi ya kene kalat ban syakri ya ka kerteng ke jong u lengba jong ke YouTube channel jong ka balang ublai isnai kerku bat yalam yangi lengba jong kene ke syakri hagane ke chan met ina lej lang hakmat ublai ke jing tuai ublai ukpa jong ibah benang ngidap da ke jing sungu eme ablai namar ke jing yalam ke jume ke jing im ke jongi meri mesumar bat me pelaj ingi ne ke basneo me aingu pat eme ko trai sihisian hakabamel syak sung bhai ingi ko trai kum ke jing sang samla jong kabalang presbyterian mauro ya kabangin yo ya kum kene kala ablai ban ya tai ban ya slok ban ya syakri keteng ka im ke jong mai isnai teman kerku yingi lengba jong kene kapor ablai da ke jing don rengkat ke jong mehi kawai ke benta ya kabangi dai ban pendap ablai ai bakan dalong da ke jing alam jong mesim ku jong mehi kerku ya kapor badang sa barongi IT heme sengaw yangi mabro ki pop ki babon na bah keteng jong Jesus Kristus pen imbe jongi menta suru ki ta bom jukodro amen ini ruai ke jingruai ke basau spa sopusan ke jingruai ke nombar ke basau spa sopusan lam yanga atra Jehova pilgrim lengba ke perthai nganga telot mami to aibor betin yanga dakti snai kat banga im the athe la jingai ai baro lai tli kidkhot bat hadien jong kene ke jingruai nga sngobha ban kerpat ya imes wan rilen khanayor ban yalam hak ba pulen ka ktien ke jong ublai badro haki jing tuai Lam yanga atra Jehovah pilgrim ling baka perthai nangatlon mami tu ai bor ten yanga dakti isnai Kadbangaim Teate lajin ai Kadbangaim Teate lajin ai Angandi ka ka jing im leilengan si liang shu angan bam nama na gospel banuku ka jing imru Kadbangaim nganom kan si liang shu Kadbangaim nganom kan si liang shu
Onda poi arut wa Jordan Jing shep ting wat ai kan wan Ling ba jing at pelong ikrim Jisuan mami bantan Hallelujah, Hallelujah, Junom long hari kanan. Hallelujah, Hallelujah, Junom long hari kanan. Haswa bingnet hublay ke jung duai kan pulih kat tu kani ke bentak tien ke jung hublay ke bangila bansyam na kitab Isaya kalnong ke balai pusan ke dokhat ke balai hedu ke besau bat kumjuru na shiti ke beningkong upetra subo apostol kalnong ke basan ke dokhat ke bahnriu bat ke bahnyo ikintien ki baong kumni tupen klan phi ya ki kti betlon batupen skami kho siu ki balasator tu ong hakita ki ba kadok nuot ke syap tiang tu long scam wat syap tiang hakmi ublay jong phi unwan lam bat ke jing penhiar kapun lam bat ke jing le kaliang ublay unwan bat un pen em ya phi tu pen pendet ila dia namar kata hapo kti ba kraw bor ke jong ublay ba onyo pen kraw ya phi hakaya babin dak babrat halor jong u ya ke jing khuslai jong phi baro na ba sumar sukher ma u shapang jong phi tu nge lang hoblei ke jing duai Ukpa jing ba bening sesian pa kimpa ba yo madam sa hekslajar ba khot ki jomi kimpa pan ai ngo emi ki jing don kat ke jomi ki jing da jing ke jing sumar sukher par kham tam ekin pa bi ki jing ba ke jing snake ke jomi par ke jing e ke jomi ke badap yang ke jing em jongab jing lang baro haru khilmat ke menta kin pa bi traji subi ka pan ai ngo kin pa bi ma ke jing don kat ke jomi kin pa bi ke jing ya ke ni ke ya ke jing ai jomi kin pa bi kham tam ke jing start kin jomi kin pa bi hangi ki brio kin pa bi khana minglam pen mi yakum kani ki YouTube channel kin pa bi minglam penon kam kum ni por menta kin pa bi ki bangi mar ki jing app ki jing jing jar kin pa bi ki ba ngimyo kin pa bi kala pan ki yem khoi kin tang mi jong mi kin ji su bi ai ngo kin pa bi namar ke jing start ke jong mi bemel ai haki nong yalam ki jong kin pa bi bekine kini ke baro khana mingin ngin omlong ki ba thali kin pa bi ngin om ya na ba kani ka perthai kin ji su bi khana ba ke jing ba man sim ke jong kin pa bi kan long ka badap kin pa bi na ka por kin pa hakani ka por menta kin pa bi ang bendam sajar bu khoi ki jong mi ban pan mi kin pa bi ka jing ron ka jong mi ka jing sing samla kin pa bi pat kham tam ya bingi ki samla wi pe kin pa bi ki ba la ju ya na ba kani ka perthai kin pa bi ki samla kin pa bi kum kani ka por menta bi jing ek bi jing jin jar ki ban ngi wi pe kin pa bi ni bun sien kin pa bi ni jum ya na bakani ka perthai kin pa ni bon ki jing kali ke jim ka jong kin pa bi ni dap ke jing khuslai kin pa bi ke jing em ni dap ke jing do jing kerman kin pa bi habangi pet chne psatai kin pa bi ngem tep hakano ka benta ke jing em jing ke bingi de ban ya kin pa hende kum kini ka por menta tu ya lami wi pe kin pa bi bingam gam na jing ha ki jing bakla jong kani ka perthai ma bi ha ki jing hikai bakla jong kani ka perthai kin pa ni don ka ni wi pe kin pa bi ne me ki yang ki sam ki jong kin pa bi ne pen khlan kin pa bi khana mi long sha ta ki samla kin pa bi ki ba sakhi kerteng bakhoi ki jomi kin pa bi ki ban yaro kin pa bi ban yala be kerteng bakhoi ki jomi na ka por kin pa bi onam a kin pa bi men sim man kin pa bi un pendap ki don no ki men sim ki jongi ba bingin yat makani ka perthai kin pa bi gilong ting ki bri ki batlat kum tang don kam ti pa bi ka bor men sim bakhoi jomi kin jisu dan kam ni por ko men ta kin pa bi ya ka program hi bor ko be kin pa bi ka bingin pendap kin pa bi kham tam e bi nong kran kin pa bi to ai bor mi i kin pa bi khana ka i wel pin khre kin pa bi hoi ka jibun khre ko no jibun khre bri ko jong i kin pa bi ne nge kham ga jumpan janai ko long ga jong mi hi kin pa ni don ka mi bat ngi iwe kin pa bi khana pin janai la ko jong ga jing em ga jongi na ka por kin pa to ma baklet kin pa ba ki pop kan ki bi jule jib sungusi me na ka por hakating Jesus Christ ka pan kin ni ba lang amen
Iban pau ke jung sungu ya imis wan rilin karniyor. Ibala pendap ya ketua benta ya kabala syania hai ya kaban pulin ka ketien ke jung ublai bat banyalam ru ha ke jing tuai tu ublai una kerku ya pi bapinang la banang pen don buram yu lengba jung kisngi ki por baro mentapat ngelapoi syakwai pat ke benta ke ba kam kongsan jung ke jing syakri ba kata kalong bang yu sngono ya ka kubor ka ketien ke jung ublai bat sngo ban angu e ublai bang dan pedeng jungi ya imastar is imle ibalong iwei na kirang ba balang jongi bat ibla julong ru charman jong ka jing seng samla hakini kisnem ki baladam ublai unker khu bat un ai isnai ban ai bo dipi ba lemba jong ka kapor pnangla ban sakhi ya ka kateng ke jong u Kaburom bat kajingu kalong yo blay bala pla yangi kum ki khon samla jong kabalang ban syakri yo blay lang bagani ka YouTube channel jong kabalang hagani ka chanmet jong ka ski ka bakantang ka bakraw jong u hakbani kong e ngai khublay ye chairman jong jing sang samla i pastor jongi ki nong yalam jong jing sang samla badru ya phi wei pai wei ki badon hak ying ki sam ki jong phi kibaya page ya kini program lengba kini ka YouTube channel jong kabalang ngai kublai pi ha keteng ka bakrau badan bertam jong try unong penim jongi u Jesus Christ ka jing duai kalong ba blai un isen ei ban kirku ya jing syakri ka jongi bangin sayo kini ka por badru khamtam e ya khubor bangin sayo sngo lengba kini ka chanmet ka khubor ka bangin yo sngo lengba kini ka chanmet kalong ngan sim na ka sam ka basis pa lai Bat haswa bangin poi sya kubor tongin ya pendem lang hauble hijing duai. Kaburom bat kajingu ngi ai sya meu bleu pa jongi ubha beneng. Namar kani kalat ke koridor ke ban thau ban la ai ngi ko try kan rat. Ban sasin pat ngi yo ban kiu sya kaying ke bakan tang ke jong me. Ban yo ban mane ban pendon borom me ke teng ke ba im ke jong me ko try. Lemba kani ke janmet. Isne ban dorkat ko try kan rat lemba kani ke janmet. Lembaga ni program ko ngiyo lembaga ni YouTube channel jong kabalang ko try kan rat to isne ban kir khui khibor bangin sio sngo lembaga ni ka por ko try ban ai ba ki e baro kin long po ko chingyalam ko jong me mani isne ban kir khu kham tam syakri barit e jong me try kan rat haba mlakhot ban penyang ban sngo ni khubor lembaga ni ka YouTube channel jong kabalang ko try kan rat to ai ba ki e kin long po ko chingyalam ko jong me sngo ko try jing khot kat pa jong syakri barit Hakting Jisu mentab ciwam syukur. Amen. Perlok samla barok ngitip yaki ei belajar ke pertehi jongi barok kowe hakini kisngi pemerintah. Ngitip yaki ei belajar ke ri India ke bai ke jongi. Ngitip yaki ei belajar hak snong ke tau hakani ke ri ke bai pat ke jela ke jongi. Ngiem hakisngi ke bai shisha. Kani ke klam COVID-19 kalau rak sibun kijing kuslai hak kijing im kamtam hak kijing im jong ki khon samla hakine kisngi kijing pemla ban lit syaki school bat ki college kijing pemla ban pendap yaki entrance exam kijing pemla ban pendap yaki university exam paper ban kiu syakerdan ki bakam saneng kala pelong yangi teng kum ki khon samla ban klumar jingmut Bat teng ru ban le iki ki bangim te ban le habang don hala ki jongi yeng ki sem ki jongi kat ba pai ki kmat ki jongi ni dap tang da ki jing artatin ki jing du jing kermen kum ki khon samla le singim poi perkat bah kum kani ka klam bat ki jing ki wan ja hakani ka por bat hak kerta ka jonga ka jong phi Kapala syai ka kijing im ka jongi ki dap tang ka jing ka dum sudah. Hadu lano kani ka klam kan kut. Ka e ka banja ha ka sngi kapala syai. Ka e banja ka plan ka karyar ka jonga kumbukun samla. Hato kini ki jingja ki kalong ka jingkut no ya kani ka pertei. Hato kini ki jingja ki belajar kini ki sngi kalong ka jingkut no ya kalawe ka plan ka karyar ka jonga ka jong pi. Lesi si bun ki jing kelingi don ha ka jing im ka jongi
kum ki khon samla iwe pi we rei nyim don pat ya ka jubab ka batikna halor kine ki e haba ki e bala ja khmat jongi kilong ki bom la ban sngu thu ki kelas tet tang hi clip mat ki jing em ka jongi bat kilong ki ba i shifting ka jingkali kalong sha e ublei jongi udon hapdeng jong kene ka klam bat ka jing e ke bangi lamat hapdeng ki jing e kum ki briu ngi wat i ki jubab rei parlok pa i nga don ban ong ha kane ka por ba ki jubab ngin syam tang nak tin ka ba im ka jong ublei jong nga jong pi syam la quarantine ya de hangno hapdeng kane ka klam rei yai apkmi ya ka jing im ka jing yai lenti ka jonga jong pi man ka por bat man klip mat lingkot e ha ka por perlok samla khot ya pi iwe bangin ya peit lang na ka sam ka ba spa lai hang ningin syam ya ka jubab ka jong ublei hapdeng kini ki jing e ki bangi mat ha kini ki sngi honrei nga maham ya piru iwe ha ka por bangin yo i ya kini ki jubab ki jong ublei honrei tang la dala di ki jingmut ki jing perkat ki jongi bat ka jing im ba ka jam sim ka jongi ke long ka ba peit hakmat ki jong ublei ka tim jong ka sam ka tim jong ka jing roi sam ka ba spa lai ka long ka jing i ublei ya ki briu ki don southly ki section ha ka sam ki don southly ki benta ha ka jing roi ka banikong perlok samla galong hapdeng kini ka klam ublei jongi uyai long ublei badap ta ka jing isnei ublei ubamap ye ki pop ki jongi ka ktin ka jong ublei ngin peit na katu ka dekot ka banikong du ka basan ka ong ko men sim jonga to kerku yo try bat baro ka bahanga ha kerteng ka bakhu jong u ko men sim jonga to kerku ha yo try wat klet yak jing le bha jong u baro ubang map yak jing le boman jong pha baro uba snai yak jing pang jong pha baro uba pen im yak jing im jong pha na jing jot uba pen phong pan siat ya pha da ki jing le isne ba da ki jing le isne ba jam uba pen kedang yak sintur jong pha da ki ki ba bha kat ban pen thmai yak jing long samla jong pha kum upukni perlok bas samla kalong ke basuk ban komplain lane ban benyau ya la ke jong ke jing im habangi mat ya ke jing e habangi mla ban le ya kane bat katai rei lengba kane ka jing roi sam ka ktin ka jong blei ka itu yangi habau David ulamat ya ke jing e ke jing tenju ha ke jing im ke jong u rei upai ya ki kmat bekin jamat sim jong u tang syaki ki babha namar baro ki long ki kam ki babha sudah ki bau blei ulale na benta jong u usim David ula ai ki lis ki babun ki bangi deban yaro yo blei what happening ki jing kuslai ki bangi mat ha ke jing im perlok samla happening kene klam coronavirus ublei jongi ulang ublei badap ta ke jing isnei demo u ba map ki pop ki jongi demo u ba pelaj yang na ki jing yap jong ka pop demo u ba pen kedang ye ki jing kwa ka do not ka jonga ka jong pi demo u ru ba pen khia ye ki jing pang ki jongi demo u ru ba pelaj yang na ki jing e ba demo u ba pen phang pan snyat yang da ka jing isnei ba da ka jing isnei ba jam kum ki briu ki ba jot ki ba rem perlok samla ngim don hok watang ban yo tang ka we na kini ki jing ai ki jong blei rei blei ula ai hangi namar ka jing krau ka jing ka jing isne ka jong u ka baning kong perlok samlau blei ula le na matai jongi kolong ula map ye ki pop ki jongi hapdeng kane ka klam hapdeng ki jing kum ki briu ki bangi de ban yai lenti u blei jongi u yai long u blei bat tap ta ka jing bat ka jing isne kum ki khon samla to ngi de ban yai leng ba ki jing he ki ni ki sngi ka jing kli ka long ho chi sha ngi de ban yai ha pedeng ki jing reis ngos kem perlok samla wala ngi don pedeng ki jing artatin
haka jing im ka jongi namaru blei jongi ulang blei ba map blei ba pen khia blei ba plait yangi nakani kana liulong ka ba shirke perlok samla kam pher kanu kraw ki jing haka journey ka jing ya lenti ka jonga ka jong pi nakani ka perthei hakani ka perthei Henry ka jing khot ka jong blei ka long bangin nhiều barabori ka jing kerku ka jong blei ka bau la le namata ka jing im ka jonga ka jong pi ka jing kerku ka bau blei ula le menin menta bat la shai ha ka jing im ka jongi ngide ban nhiều ye ka jing kerku ka jong blei namar ka jing map ka jing pen khia ha ka jing im ka jongi ha pedeng ka ni ka klam ka jing long kamar perlok samlang ha pedeng ka ni ka klam ka jing long ka jong blei kam jukla Henry ka yai ne kumju hakar khot ka ba Henry hadu khat sao ter jong kani ka sam ka ktin ka jong ublei ka kren ya kani ka jing shisha ka jinglong ka jong ublei kam jukla ka ktin ka jong ublei ka ong utrai ule ya ka jing le hok bat ka jing bishar ya baro kibala banben open tip ya kalenti how Moses bat ya jing le na ki kon Israel utrai udap ta jing isnei bat ubai ya le halak sngi lo ne bat bitar junom ya le hangi kat bakum ka pop jongi lum ne syam ainong hangi kat kum ka jing le bomman jongi naba kat baga beneng ka jrong hakli ya kendeu ka ba kraw ken ka jing isnei ka jong u ya kalong ye kita ki ba shepting ye u kat ba kami ngiru ka jingai na kesep ni kat tau la pen jingai nangi na ka jing palat jongi kum juru kum bau isnei ye ki kon kum tau isnei u try ya ki ba shepting ye u na bau tip ya ka jinglong jongi u kan mau bangilong tang ka kendeu perlok samla pedeng kene ka klam pedeng ka jingkla haki sngi ki jongi menta pedeng ka jingpom tikna kala shai jong ka jing im ka jongi rei ka jinglong ka jong ublei kam jukla ki hok jong u kim jukla ki jing isen jong u kim jukla ublei u yairi bat sumar ya ka jing im ka jongi halaka sngi ka jing perkhat ka jong ublei yang ngabat ya pi kalong ka ba kraw ong usim debet ha ka jing ruai sam ka bi spotlight kundai kan reu do kan yeu kan no kraw kan no kraw ka ba koridor ka jing perkhat jong me au blei kan no kraw ka jing lum jong ki lada kenya ki kambun ban yau siap harut duryau ha pedeng kini ka jing perkhat ka jong ublei yang ngabat yu pi kalong ka ba kraw ka kambun sha ban yu siap harut duryau ka jing perkhat ka jong ngak jong pi gibreu kam ya dei ba ka jing perkhat ka jong ublei ka jing perkhat ka jong i gibreu bun sin ka long ka basniu kum gibreu gi benyau gi bu kho mar ki jing tmu ki jong i bat ki ki ba ngi kwa kim juja bat urlong ringa skau tanat perlok samla ka long ha ne por ba ken mau ya ki kentin jong apostol Paul ha ka siti ki nong room kalau nong ka ba pra ka khot ba arpu pra ka ong ki baro ki atrelem ya kapan pen bha ya kita ki ba ya ublei ya kita ken ki ba ublei ula khot kat kum ka jing tmu ka jong u Jeremiah kal nong ka ba arp kundai ka khot ba khat we na bang atep ya ki jing mot ka bang ka perkhat chapang jing pi ong utrai ki jing mot ka jing suk ken ka jing sniu Nrai ban ai ka jingkermen ya pi haka por ka bakut jong pi ngas ngau tanat perlok samla ban pule ya kani ka khot ka bakat sau jong kani ka sam ka bashis pa lai per ublei utip ya ka jinglong ka jonga jong pi iwe bod utip kum nong bala thau yangi ukan mau yangi ru bangilong tang ka kendau ki breu ki batlot ki bashrain ai ngo yo blei ulong shisau blei bakan rei kajing bat kajing isnei perlok samla ublei utip ya kajing yai lenti utip ya kajing kajongi ki bagi mat ha kajing im kajongi ki man kasngi hapdeng kane ka klam
Ki barok ki lalut kat bangi pai kat bangi pet ki khmat ki jongi. Hatongi sauturu banang ne syakmat bagi kam ki jam ki jing pule ki jongi. Kinom long syu kum bagi julong kum bagi long hagisngi ki pamen syua. Ka jubab kalong perlok samla kalong hooi. Banang ne syakmat kan long syu kum ju. Ha ka jing im ka jongi baman lakisngi. Nrei perlok samla ka jing yadei ka jonga bat pi. Ka jing yadei manga pi bat ublei. Nrei ki yai ne kum ju bat kim ju kala. Kala jing pen im ka ba ublei ula thau. Nak banta ka jonga bat jong pi. Ki klem kala na ka dau jong ne ka klam. Nrei ki yai ne kum ju. Ublei u tip ya ka situation. Ka jinglong ha ka perthei ka bangi im ha gini gisngi. Bat hapdeng ka ne ka klam perlok samla. Ublei u terwa ya ka jing pen im. Ublei u terwa ya ka jing pen im hanga bat api. Nrei ka jing keli kalong hatongi kloi ne em ban piet pediang ya ka jing pen im ka jong ublei. Perlok samla don tangkawe ka jubab. Habangi don ha ka jing habangi don ha ka jing pang. Habangi don ha ka jing shitom. Habangi don ha ka jing yap jong ka pop ka jongi. Bat kata kalong ka jing pen im how try unong pen im jongi u Jesus Christ. Ka jing pen im how try unong pen im jongi u Jesus Christ. Bat ka jing kermen kalong tang how try unong pen im jongi u Jesus Christ. Ka banta ka balai perlok samla jong kani ka kubur ha kani ka janmet kalong. Hapdeng kani ka klam. Sisang yo ka jing tlot ka jing bom skem jong ki breu habayanu jor bat ka bom jukut ka jong ublei. Hapdeng jong kani ka klam ka bangimat ha gini gisngi. Nyo sisang ka jing tlot. Nyo sisang ka jing bom skem. Ha ka jing mot ka jing perkat ka jong ki breu. Habayanu jor bat ka bom jukut ka jong ublei. Ka ktin ka jong ublei ka dekot ka bakat san. Bat hadu kat pran jong kani ka jing ruai sam. Kaya tu hangi bagi sniu breu kilong kum uplang usentiu halum. Kum ta upu na bakal kayat halor jong u te don shu. Bat kata ka jaka jong uru kam itu shu yo. Rei ka jing isen u try kalong na bom jukut syabom jukut ya kita kibasepting yo. Bat ka hok jong u hakikun hakita ki barakhe ya jutang jong u bat haki bakin mau ya hukum jong u bat le ru ya ki perlok samla barok nangi ngilong kum uplang bat usentiu mentangi pu nrela shai ngi tlorno ujob hakasti galenong kabakasau gade khot kabaningkong wong breu balakana ka breu ulang batang kendiat kisngi ubadap tang di jing jenjar nrei ka jing ka jong ublei kalong na bom jukut saka bom jukut na sautanat ban ken mau ikitu kitin ke bala kren hau Jeremiah lanong ka balai puai gat khot ka balai laslam utrai ulami pau hanga badula ong sisa ngala japi da ka jing ka bom jukut laslam utrai ulami pau hanga badula ong sisa nga japi da ka jing ka bom jukut ublei jangi da ka jing ka bom jukut perlok ba habangi pech hasau dong ha ka jing ka jongi ha kini gisngi ngio tang ki jing septing ngio tang ki jing kelumar jing mut ngio tang ki jing bom tikna ha ka jing kat sak bangi pai ki khmat ki jongi rei perlok samla ba ki khmat jongi ki pai shau try jisu balong nong pen jongi ngio ya ka bor ngio ya ka bom jukut ka balong persya ya ka jing tlot ka jonga ka jong pi ki breu kum ki breu ngilong sisa ki batlot ki basroin menta ka janmit ngi khot ngi kia la shai ngi bayong kli la sisi pang seki tlor seki klong snam ngi tlot pat ngi klat no
nakane ka perthei ngilong shisha ki patlot ki pasrain rei ublei jongi ulong na bom jukut sha bom jukut perlok samla pedeng kini kijing ka jing im ka jongi ka jing khot ka jong ublei ka long bangim dei ban shania hakabor bar ka jing klan ka jonga ka jong pi rei ngi dei ban shania tang hak jutang ka bangi don bat ublei ukan rat unong thau jongi perok samlam don skim kabala thau do briu kabala ban pelai im yang ngabat ya pi na kane klam kaba shirke kane kisngi rei dei tang ka jing isen ka jong ublei leng bau kun jong u Jesus Christ u try unong pen im u jonga u jong pi ka klam coronavirus kala ban shimno ya jing im ka jonga ka jong pi na kane ka slap prate rei perlok samla kanomla ban shimno dalele ya ka pan skiat ka jong ubulei ka bau lapan kre lupa na kamenta jonga bat jong pi ka benta ka bakhaddu perlok samla ka benta ka bakhaddu hakane ka jing ya slok hakane ka janme kalong hapdeng kane ka klam coronavirus mano ba control mano basen syari ki baro haka jing im ki jonga ki jong pi kini kisngi hapdeng kini ki jing ki bangi mat kini kisngi mano basen syar mano ba control ya ka jing im ka jonga ki jong pi hakini kisngi ka ktin ka jong ublei ka ai kini ka jupap utrai ulapan scam ya la ka ket haka beneng bat ya kijing sin syar jong u kasin syar halor baro utrai ulapan scam ya la ka ket haki beneng bat kajing sin syar jong u kasin syar halor baro kani ngilaban pej nagat dekot ka bakat kendai hedu arpu ar ka jong kani ka sam ka ba chispa lai perlok ba i hapedeng kani ka klam hapedeng kini kijing ke bangi mat ha kijing im ka jongi hine kisngi dei ublei uba control dei ublei uba sensyar ki baro ki balot ulatau dei ublei uba control ya ka destiny ya ka future lane ka lawe ka jing im ka jonga ka jong pi ki kun samla ublei ushong ha ka ket bishar jong u bat ka ket bishar ka jong ublei kalong halor ki baro bat ka dei yang aya pi iwe ban madedem hau perlok baik hapedeng ki jing ladang isyania ka bor bat ka jingla ka jonga ka jong pi kum ki breu ngisgo tu si shaya ki jing keslai ngisgo so si shaya ki jing ling a ki jing pisa ka man sim rai lada ki jing sgo tu ki jongi kilong kat kum ka jing ikai na ka ktin ka ba im ka jong ublei ngenom septing dalai ro ublei jongi uyai long ublei jongi uyai song ha ket jong u bot sen syari ki baro ki bolatau ha ka ka pertei bat ha peneng ro perlok bi ha ka pa penkut yang ne khobor ai ba kini ki jingcha ha ka jing im ka jongi ha kini ki sngi kan long ka testimony kan long ka lat ka bakordor bangin long ki sakhi ki ba im ka jing ublei ka jing kermen ka jongi kam day tanga ke sorkar la ne ha ka jing start ka jing ibreu mereka jing kermen ka jongi ka long ha ublei utrai unong tau uba shong ha ket bishar jong u halor ki baro ka baula tau habapan kot kaktin ka jong ublei kong ko men sim jonga to kerku yo try bat baro ki bahanga ha ka kerteng ka bakho jongu ublei un kerku ya kane kubor ka blabet ha ka jing tlot ublei na kam ta ka buram ka jong u amen tong ini pendam ha ka jing duai ngiwan ban ai ngu ye me ko try kan rat na menta kane ka por ka bakodor ko try kan rat ka blang yo ban chakri lem ya me lemba kane ke janmit isnei ko trakan rat ban kerku ye kini kubor ki bala bet ha kane ka por ka trakan rat ai kin yo jakai ki donut ki men sim ki jongi iwe pi we
Baka jingkermen ka jongi kung kibreu ka teragan rat. Kam day haki haki bor jong kani ka bertei. Reto ai baka jingkermen ka jongi kan long tang hak sangti ka badon bor ka jong me utrai unong penim jongi Jesus Christ. Sengau ko try ban chashgori jing kot karpat jonga syakri baret. Demani sneruban maap pop kiring kang kipalat ka jongi. Hakerteng Jisu ngidiwai. Menta bat syubam syukur. Amen. Ngapan pau ke jusungu I Masjid Imle nomor ketuka kubor ke berpiwan ra apeng jungi bakat long ke bor ya barok ketuki basngau bat ki basngap ya ka ublai unai kerku yepi bat ya kejing syakri ya ke kam ke jungu ngapan pau ya kejing kublai ya barok ketuki no shim benta nadu inong tem inong yalam jingruai I pastor I bansai kejing kerku penwai kerpang ro ya barok kitu ki badan benta hak man penbit penbiang ya kena ke program lembaga kena ke por tu blame ke kulang ingi baro bat ngin penwai no ya kejing syakri kejungi hak kena ke por la ke bangini solang berwai ya kejing ruai ke nembar ke bakhandai pun reo kejing ruai ke nembar ke bakhandai pun reo omdan hak perthai baro kat ujisu bangan yaro don hau ke spa kham kodor ya ke spa beneng bahalor baro lightly ki dekat Bat hadin jong kena kejirwai ngan sungha ban kerpat ya I pastor jengi ya rebran lendan siem ban pelat jengi da kejing kerku penwai. Om don haka perthai baro kat uji suba ngan yaro don ha ukas pakam kordor ya kas pabuneng balor ya kajeng suku ai uji su trai ngalashem jingun asyadam ukun Jisu long kakerken kaban long jinghun kabuneng on jai kem mau ya kajunon on dadukas pabat burong ya kajeng suku ai uji Kristu try ngalashem jinghun asyadam ukun ai bangan kam iyu Jisu ai ngan syakri ai ngan kongu dakak tin yau ngan yaro ai ha uyala de baro ya kajeng suku ai uji Kristu try ngalashem jinghun asyadam ukun Ini duai au blebuk pau changi bahabeneng
Ya ingo eme memela don rengkat bat ngi ka diga jing seng ge jung ne por kabalai lam daga jing seng samla jong balang presbyterian mauro ngi kerpat memen kerkhui gi benta baro jong jing syakri ge jung eme bakin long gi ba pediango na khmat jong me bat begin long ge jing kerkhui yangi kerkhu ya go khubo na ga htien ge ba im ge jong me ka ba syakri ba kor do jong me ula sam ula besah pedeng jongi bakan ai bor kan ai men sim yangi hapadeng kane ka jing ka bangi dai ban ya lingba to kur khui ka balang borok ka wai ya ka jing seng samla ka jangi ru ya kini ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang haga kerteng ka jong utrai baru nong penem jangi u Jesus Christ ka jing ai ka jong Jesus Christ ba utrai ka jing ba ka jong blei ba pa lambat ka jing slok ka bathyang ka jong men sim ba khoi to ai bikin yai longkin yai sa rengkat bat ngi rengkat bat ki reunget ru akaleng satlak ka perthai menta bat shadoki arta bomju kodro amen.